akan nika mas berkuat in sa duai nak benta jengkot jengkia jong IT fullness thong ni ba kenang ba in la bantok ya ka exam mentak singi duai ru nak benta i precious Mary tangsai penyo jengkot jengkia met bemen sim ba nak benta i kemendin ling dok marselong ba indubio ya jengkot ya ka khamat jong i misi nomor laispa sapulai. Kekatang ukpa pada kon pada mensem bakot amen kajing e jung trai jung i Jesus Christ bad kajing i jong blai lambat kajing selok jong mensem bakot kinan rengkat bad pi baro rengkat bad hero ko hanmen ko para ha utrai Jesus Christ ha kaneka step ha kaneka mas ke bakot kumju arngut ke sister jungi nakaseng SABS kinsa penthamai ya kajing smai kajingki kum kiruniam ngi kum kiruniam nadu ka sin kabanengkong ne usnam banengkong bang yishim ya kajing long runiam man kasnam ngi haban penthamai ya kajing smai kajingi hadu upoy usnam uba ngi shim ya kata ka perpetual profession kabangi ong lane kajing smai bakhado kabang yong aktin khasi ti ha kanai kasngi arngut ke sister ke jingi ki badan rangkat ha kanai kamas bakhoj kin penthamai ya kata kajing sim smai jungki kum kiruniam kum ke sister renewal of vows on this day den matagadau mangi ngidwai kerpang na kabanta kine ki sister ke jingi sister Roslyn ba sister Julie ngiduai kerpange na kabanta jungki bamaki berarngut hagane kesngi kim pethamai ya kane gejinglong runiam gejungki gejing smai gejingki kum ki sister lane kiruniam ha gejing shakri yoblei lengba kaseng SABS ai botrai unang kurku kurdo yaki ai botrai unang dan rengkar badki kamtame menta kidang dan hapadeng gejing pule gejungki kidang pen kre yalade banlong kita kinas kiban shakri yoblei dak basumar ya kibapang kibasitam ha kanika than gajungi tai boblei trakan rat unang kurku kurdo yaki tingi duai kerpang nak benta jungki ha kanika mas kibakhoj ban gi duai ru nak benta gajingkoj gajingkia jong i harvision marngar bayo gajingkoj gajingkia ha kaleng kamer bat kemensem bat ba indon ha gajing erngiu ko hanmen ko para ha kanika step haswa bangin terwai kana kamas ke bekoj kadai hok yang aken bade pi wei pai wei ban dem ngungon hakmat utrai ban penmap na kabanta ki pop kisang ban penmap na kabanta ki lat kelat ke jungi lada manga ma pingi kwa botrai un pediang ye gejing terwa ke jungi un pediang ya kane kangu kadam ke jungi ba un pediang yang i wei pai wei ha kikti ki jungu ngidei ban penmap no trai khnang ba ngi long shisha kita ki bakoj
bat ki babidor bantrwa ya kene ke jingmaya dir mata kadao to ken menta ngin pusan ngin ngabjar ngin khmiet yala ka jong kaman sim ngin penmap naga benta ki pop ki sang ki jongi nga phla haublei bodan bor baro Badapi komen kepada Bangale pop Subun da gijing perkhat da kiten da kam da gijing leklet Da kecing le pala cunga Da kecing le pala cunga Da kecing le pala cawe cunga Namar kata kepada kemaria bukuj Kebaya isa kate seti Ya kaya kirukuj Badapi komen kepada Bantuai namta cunga How try blazing ublei badan bor baro onis na yangi madalama bagi pop jungi on yalam yangi sha kaching em bom jukut Amen. Good try to listen. Good try to listen. Good try. Good try. to nginia duai koblei me uba la kentup ya baro ki kan hon jong ka an ba khoi jong me ha ka jing e je me bat yaw para marjan to ai ba da ka bangi bat ya ki hukum jong me en ban po yangi sha ka jing em bom jukut daw trai jing yu Jesus Christ u khon jong me u be mat ba san cha rengkat bat me ha ka jing long ka wei jong omen sim ba khoi u blei chunom la chunom amen
Kajing puli na ki kitab ki pawa. Kukun jonga, wadbat yakababha na kitu ki badai hok panyo yaka, haba kasyong hakabor jong pi banle yaka. Wadjuong halau para marjan, kilait no bat sawan biang, la ngan sa ayaka, haba pidon yaka bat pi. Wadju tau buit sniu persya elau para marjan, haba usyong da kabasngan hajan jong pi. Wadju yaka jia bat no klemdau, haba syam let sniu ay yapi. Wadjurha ya uriu dakat, bat wat teneng ya kanu ka akor le jong u. Naba uriu kan riang, ulong kajing ijli hau trai, henrei ki bahok, kidon ha kajing shanya jong u. Kajing tim utrai kahiar halor kaying jong kiriu sniu, henrei ukar ku ya kajaka syong jong ki bahok. Ya kiriu kan shleng u ibeng, henrei ha ki bat ngaurit uthe jing kerku. Kaktin jong utrai, Nis ngawu ya ulay. Sam Katsan nomor Druspa Prapunyo. Druspa Prapunyo. Ei ban rung ha ying utrai, ei ban shong u lum jong u, a trai u ei u ban yo rung ha ka ying shong jong me, u ei u ban yo sa u lum ken tang jong me. Ta ơi bayai pe toi tang u ta u ba le ho u bam krencia u le shida na ka do nu ei ban rung ha ying u trai ei ban shong u lum jong u ta u bom le sniu lem ni that rong ya lu mar ja u ke riu sniu u ai mu rom ya ki riu ble u ba ma tin krem shim su tan u bom ju bam ting ka u ta u riu u yai xiam ju nom ju ei ban rung ha ying u trai, ei ban shong u lum jong u. Hindup lej badup seisok badu so jong pi undup sa. Hallelujah, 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 Utrai dan rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pule na ga gospel bakat kat kum u Lukas. Kabram me kafai. Hakata kapor u Jisul ong ha gipaj ba. Omdan mano uba entang ya kasyarak utap yaka da ukiu. Lane bu yaka hakrum jintia. Henry ubu yaka halor kading penyeng syarak. Kenang ba
kito kibarung kindup yoi ya ka jingshai na ba omdan kam on don kabala banburi ya ka ba en pen pau lemne ke kabari ya ka ba an om tip bat wanra ha bashai ti toda sumar kumno pishashkor namar how ta badon endang ai shushu Henry now ta bomdon wat yakata kaba utarai baudon en sashimno ka gospel try kajingiro ime ko Chris kathong jong kajingwan jong Jisu shakanek prathei kadei kathong ban penbena pojba ya kajing i jong oblei kupa ha kipat ban riu baro kanai kadai kathong jong kajingwan jong Jisu lane kajing pa jong oblei kupa ya lau kun syak prathei ban ngiu i u Jisu shisha ule upendap ya kanai kaba oblei kupa ula bu i u lane kathong kaba ula hi u uwan sa kapartay ban penpau ya kajing i jong ublay lengba kikam kibaule kadba dog im hakana kapartay nadu kikam kibahe kibaret nadu kakam penkoj nadu kikam phala kibaule baro ujisu upenpau ya kata kajing i jong ublay hakana kapartay barkanu keju kathong kabaublay kupa kwa yanga badia pi banle hakajing im kajingi baman lakasngi kanai kadai ke jingkot jong Jisu lengba ke gospel ke bamanta kasngi ke bang yosngeu ladangi pule ya ke gospel ke bamanta kasngi kamtame haswa jong kane habasdang jong ke gospel jong Lukas ke lenong ke bapra ngi yosngeu ba u Jisu kren shapang jong ke jing pediang ya ke ketin ke jongu den mata ke daw manga mapi ngilayo pediang ya ke ketin ngilayo pediang ya ke jeng hikai jong Jisu ngilap yo pediang ya ke jeng shai ke ba ublei kupa ula ai hangi iwei pai wei ka jeng im kristan jong pi kadai kata ke jeng shai ke ba Jisu la ai ka jeng im junga kumulengdo ka jeng im ki sister kum giruniam ka jeng im jong pi kumurang babalang ka jeng im jong pi kum kanong hikai ka jeng im jong pi kun ki kon samla kum ki hap ki baret kano kerdan ke bangidan kano ke benta jong ke jeng em ke bangidan ngidon kata ke jeng shai ke ba utrai ulai yang i iwe paiwe de na mata kadau Jisu khot wer yang aba de pi bangi nang de ban bu ya kata ke jeng shai hajrong om de hapo habangi thang ye ka sharak habangi penme menta kisngi ngimdon shu ka sharak ngi penme da ki tube ball lana ki light LED light ki bangi ong habangi penme ki ngi light hatong ngibu ye ki hapo em ngibu ye ki hajrong balai ngibu ye ki hajrong namar ba ngikwa bakito kinai jing shai hakiwe kajing em jonga ba jung pi kalong thik kum ka sharak kum ki ne ki bol light ki bangi ong menta ki bai jing shai yakiwe to give light to the world to give light to others kata kadai kathong jong ka jing em kristan ka junga ka jungpi kam dei kano kathong Henry dei tang ka ne ka we kathong ha ka jing em junga kum lengdo ha ka jing em jungpi kum ki sister ha ka jing em jungpi kum ki kon kristan catholic ban ai jing shai yakiwe Henry ni haban kali ha ka ne ka sngi bon nangi ki kristan catholic ngi ile ran ban long kita ke jing shai ha ka perthei ngi le ran ngi buri bang long kita ke jing shai yo le se da ke jing tip ke jungi yo le se da ke jing bom tip la na ke jing bom snuthu jungi ngi le ran we feel shy to show that we are the light of the world ngi le ran sha ban pen I ya ka perthei bang long kita ke jing shai kanuk sa ko we ngala banai pi ngi ki kristan catholic habangidan haying hasam paramangi habangidan haying mene ladangidan hapop ka circle ke jingi para catholic ngim le ran ban le ya kada kading pena Henry habangidan bat ki we
ki kan hon balang hanrei habangidan bat ki weipat ki para breu ki bomdei na ka balang Kristan ngile rain ban le ka dak keding pena kamdei ka jingkran kai ka junga ko hanmen ko para don bon ki Kristan Katolik ki jungi ki le rain ban le ka dak keding pena hakmat ki wei ki jaj ban reu hakmat ki wei ki kan hon balang hakmat ki wei ki jai niam haba manga ma pi ngele rain ban le tang ya ka dak keding pena ka badai ka jing sedang jong ka jing em junga kumu Kristan Katolik hato ngala ban long kum kata ka jing shai ka bau Jisu ukwa inga ban long menta ka sengi pan ban ngalong uba long mau jintut ya ka jing shai jong Kris pan ban ngaong ilade banga ngam dei ka jing shai den mata ka daw ko hanmen ko para ladang yolat hakano kono ko por hakano kono ka khep ne hakano kono ka jaka la ne hakano kono ko kenhun ka bangi don ngim dei ban pan pau ya kata ka jing shai ka bau Kris waingi ka basuk ka basempul le ka bong le ka dak jong ka ding phna ai ki we ki madong o udai Kristan Katolik ai ki we ki madong o udai barublai i ki madong ai ki mat karan hanrei mangipat ni haban pan pau ya kata ka jing shai sakawai pat kanuksa nilaban sim dalaka jong ka jingim haba pilai bamja haba pilai disha hakidukan ne hakir restoran kanangut nangi habangi song para Katolik ngi ledak kading pena ban ngi duai ban panjeng ai ban panjeng kerku nau blai yakito ki jingbam ngayo i ngayo mat ya lade teng teng ngi klet kumau mene ngi klet yo lese bangi le rain pen pau bangi de kita ki Kristan ngi klet no ban duai haba pilai ya kono ko function kam tame ha kaying jong kiwe ki kunhon balang lane hakawe ki jaka kaba kamdei kasnong Katolik lane ka balang Katolik ni off no ni klet no ya ka jing duai jungi kum ki Katolik hanrei Jisu ong pi dei banbo ya kata ka jing shai ka jung pi hajrong om dei banbore lada ni bore ya kata ka jing long jongi kum ki Kristen Katolik lada ni ngim nyau yilade bangim dei kita ka jing shai ko hanmen ko para utrai hakas ngi ka bakado ba pilai kendo yu un song inga ba pi ngam itu pi pi dei we pi wan nai ngam itu pi kanai ka dei ka jing shisha ka ba ngiyo na ka gospel ba menta kasngi den mata daw ko hanmen ko para ngi dei ban pan pau daki kamba baha ki bangile eman kasngi daki ktin ki bangi kren daki jing duai ka jingi daki ta ka dak ding phana ka jingi daki ta ki jan phong jingi kumulung do kum kiruniam kum kisistar ngi dei ban pan pau hak perthai barok away bangi dei kijing shai jong Kris ngim dei ban le ran ngim dei ban kan randen ban pan pau bangilong kijing shai jong Kris ngi haban bo i kata kijing shai hajrong kijing shai ka bakurpang bat ka badon kam ban bo hajrong knang baki we kin yo i kata kijing shai ka junga ka jungpi kin pediang yo Jisu kumukra trai kumukonrat kumnong pen em ka jungki den mata kadau to ken ngin duai ngin kerpat bamangi bara ngila banbo ya kata kijing shai hajrong tam baki we kin yo i ngi duai jar menta sipor kerpange nginang yai duai nagbanta kine ke sister ge jungi arngot sister Rosalind ba sister Julia ba makikin sapatmai ya kata kajing long reuniam ge jungki khamtame ai botrai unang ruinang sumari ki unang Kristyan yuki nang ai boriki banyai ne akita ki lightly ki vows ki bamagi ke sim kajing kongo kajing dok but kajing shania outrai trong yang in plai la ka jong ka jingej nga ngej hau blai pa ben bor boro unong thau ka beneng baka kendo but how just to so ko mama we chu utrau juni yau bala pun daw masim bako yau bala khana ka maria thisti yau bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar pnai u la ya bala
Ulakiash kibayam, hakasmi balay, mamipan na kibayam. Ulakiyo shabneng usang shukumon blay pabdong bobaro. Nang tauman pabisya kibayam kibayam. Ngangay hauman siyam bakoy, hakabarang katilig bakoy. Hagajing aslok kiri bakoy, hagajing mabikipop, hagajing lipat kado, hagajing yambam syukur. Amen. Laispan repusah. Barolang ngenyeng kebagi sistar gejingi kin dem koseu kin pentamai ya kata kejing long runyam kejungki. A most blessing holocaust to the Eucharistic Jesus, who offered himself as a sacrificial victim for the redemption of mankind. I, Sister, profess to you my vows of obedience, chastity, and poverty in the Adoration Congregation, according to its constitution, for 1 year, in the presence of Sister Vitika Vokat, the local superior, on behalf of the provincial superior. Loving Father, bless me, unworthy as I am, to be your adorer on this earth in truth and spirit. Holy Mother and our venerable Founder, pray for me that I may serve the Church, observing faithfully these vows, and be enabled to praise the Heavenly Father with all the saints in the kingdom of heaven. Dear sisters, by the authority given to me, I accept your vows on behalf of the Adoration Congregation in the name of the Church. May the Eucharistic Lord bless you and give you the grace to remain faithful to your vows. Inang yepteng banduai naga banta chungki kerpang ai botrai unang penklain ya kena kejing smai kejungki lana kejing penthamai jungki ya kita kilai terli ki vaus ki jungki ban kongu ya ki bahalor ban record ya kejing long soti jung kejing jung kamet kejungki jung kamen sem kejungki bat komjuru ban long kita ki basyakri oblay man kasngi lang baki kam ki jam ki bakile Ngiduai ro nak bentajing iway payway ay botray unang ay borengi unang panklan yengi unang rinang sumaringi unang ayengi kejingkoy kejingkia Tuduai ko para baka jingknya junga ba jungpi kan long ba padang hun nak marublay ukpa badan bor baro Ko try mending jingknya di jungpi nak benta kejing ro kaburam kakateng jung kejing mentoy yengi pabalang ko jung baro kaway Top diang da kabasbon kotrai ngi kerpat ya gejing terwa jong ki pai jong me ya kata keba ki pla da kejingej barublay kinyo ya ki sakramen ba kenjabening da kris utrai jongi amen
utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. to kentu yala ki danut Ikan tiu ki syau telah. tong ngai utrai ublei jongi Ka syong hok bat kedai. da shisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jingi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka chaka banai ngu yeme ko kan rat ko kpa bakut ko blei badan bor bat bom jikut namar hakapop kelapan sakma keleng yaki kon jongme melamon ban lumlang biang yaki hamehi dakas nam jongu kon jongme bat ka bor jongmen simbakut kenang bayo paj balap long kawai na kajingetali jong ka Trinity anla ban panpau kum kabalang jong me kabalong ka met jong ukris bat ka tempel jong umen sembakot na ka banta ka jingero ya ka jingstat babun sertab jong me bat kumta rengkat bat ki kunhun ruai jong ki angel ngia ro ya me bat ngi pen bana da ka jing kemen da shisha melong bukoj kotrai katame jong kajing kuj baro namar katang ikerpad yame dopen kuj pan kentang ya kine kajing terwa jungi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladi noyo badala kamon snobha ula pediang ya kajing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kediayu badul ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba NIT na kabenta jongpi Hakajukurkom enda lalayabam ula shim yakukuri badak bangu biang yame ula ai halagi senran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya kaba enpenmi na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop to le kane ban kan mau yanga kajingmaya jong kajingai kata sin bagi banyune ukpu bagi dilakani kapuri ni penal kajing yap jong mi putra namar kata ngi bapan menta ya kajing yap berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotrai yokpu jong kajing em bat yakukuri jong kajing penem ngi dai ngu adam namar melenyew yengi ki babet ban yang akmat jung me bat ban sakri yame da kebas ngawret ngi kerpat yame bangi ki bayo benta hakamet bat kasnamo kres ngi long ki ba lapanyatali kawai daw men sem bakoj
Tokan mau kotrai kabalang chong me, kabala priang hasetelak kepertei, bato penjana ka ha kejing ej, rengkat badu Francis ukpa bako jungi, uwal bad marwen ubishop jungi, kakan hon ki bishop bad baro ke lengdo. Tokan mau lem ruya ki henman ki para shinrang bad kentei, da ki baliotia da bakermen ya kejing me pat, bad ya baro ki balakladno ha kejing isnei jong me. To pediang yaki sha kejing shai ka khmad jong me. To isne yang ibaro ngi kerpad yame. Barengkat bad kamaria the suti bakuj ka kmi jong ublei. Ujisa bakuj ukurim jong ka ki apostol bakuj bad baro kerukuj. Ki balapen snob ha yame pateng la pateng. Ngilong ke babet banyo bentalem ha kejing imbom jukut. Bad bengini ro bad pandan burom yame daw kun jong me uji sukres. Da'u lembadu badha'u kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long kawai jongomen simbakuj barok kabaram bad gijing ero junam la junam amen. Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbal hikai ngi raktin blei ngi nod ban ong kok pa chungi ubah habneng kalong kabakuj kerteng jongme Kawan terima jumi kalong kamon jumi. Ha kendau kumbah habneng to ai ngi menta kejeng bam jungi bahala kesngi bata mab yangi kerengkang jungi kumbah ngiru ba dalam yangi sha kejeng pensha to penlai yangi ngi kerpat kotrai na kejeng sneu baro ha kejeng sebon jungme to ai jing suk jing sanya kesngi jungi Kenang ba, da kejing rap kejing isnei jome, ngin lai barabor na kapop, bangin yo jing yada na kejing jenjar baro. Kat ba, ngi dengap kemilenti, ya kejing kermen bakoj, bad kejing wan pat jonong penem jengi uji sukres. Namar kejong me kalong terima, kejong me kabor kaburam, junam la junam. Kodrai Jesu Kris, me belong haki apostol jome, kejing suk ngai epi, kejing suk junga ngai epi. Wat pe yaki pop jungi, Henry yaki jungi jong kabalang jongme, bad ha kejing sebun jongme, to ay haka yaki jing suk, bad kejing etali kawai, kat kum kamon jongme, mame upi madbasan shar, junam la junam, amen. Kajing suk utrai kadan barabor, rengkat bad pi, Ringka bat piru. tong ini terwaya kada kejing suk, iwe ha iwe pat, kejing suk bad pi. Hakmi ukun lang broad jong ublay, hakmi wakino yakipop jong gapertay, suk yakito giba lakot, shakane ke jingkawai jong ukun lang broad. Ko kan rad am shong hok aman rung apo kaying ke junga, han re shong kan diktin kaman sim junga kan sakya hi.
cho ngân nhà đuái ya kito ki ba me lapan klain da ki sakramen jong me ko trai tos ngeu bha ban kentiu da ki jingirap ba klemput jong me knang bangin yo ya ki so jong ka jing suspa ha ki kenja jing maya bat kumchu ha kor kom em jongi dau kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublei badan barbaro un kurku ya pi ukpa badukun baduman sem bakoit amen tolej suk bat ij bat sakriyot rai mar keliang Yesus Sim ar Spanje fusan. Kaburam hau pa berkuna mensim bukut. Kumba kalong pamingkong kumsinta kolokos na lajnam. Amen. Kun mukitam jong Jisu. Tuis na ini. Kun klem jong Kamaria. Kedua na kabentar jini. Yani ro yotra Jisu Christ. Jinom lajnam. Amen.